kashari jong pi singkon Special Judge Pokso West Giant Hills District Juai haka arpo trik nailar kalarai penrem ya Passti Latam arpo snem merta da kabaset patok arpo snem namar kajingdon kti haka balip beijot ya kawe khynnah haka jingjia kabalajia house nem arja arpway. Superintendent of Police ka district lingba ukurwa upentip bakani jingjia ka de kabami na ka jingmudui e jahar haka khat sautrik benai basaw arjar arpway da kawe kalong kumi bah ka khat artrik benai balai arjar arpway uni ubri ublasha keno don kti upasti latam lembat uweipat kila rung jubor hapo ka yengsa jongka haka por bakam shimla dan hayeng bat kila be no e ki khynnah rit ki badan hapo yeng kat ba ka khun jongka ka badang khat rius namrta kala sha le beijot ha Passti Latam ya ka ka case la register hapo Juai police station kandon an kat kum ka section south pa sapnyo IPC bat ka pokso act bat la tokit bat charge sheet da ka woman police SINPS marak hadin beladap ka jingtian bishar ka kashari kalarai penram ya Passti Latam hapo ka kendon sanji bat henriu jong ka pokso act bat saus pa sapupra IPC da ka baset patok arpulais nem haringkat ka kuna sanpu hajar tingka. What do I remember? Using a condom every time? Yeah, I remember. I don't ignore it. Using a condom every time during sex is really important. Wow, Ria is smart. Life will be safe for sure when condom is used always. Don't think no, remember once more.